Satang arngut kisah ime bat khadu ki kinja. Henry kinja jing suk wan we urang samla hayung wan pan na ime mama. Lakat uta ubriu kiboy khadu I ong toto ba ik kin mau ki kular ho. Sawan pai klei banga kinja ba jangai na phi shu kai ngamla. Punru uklen shimshu wan jing shayong ha I khadu sedang wat sabut nang nia nang tai opleng da tiep de urukai. Bapli na lor jongka udang dan syu bun ngut kitinga khadu kumba dung nam sarang do anut jong I kapai aryang. Perlok sumpaban share perlok jong pi like ba subscribe. Kubleshibun Kana jong u pindian tasngak kishkor topek ki kman kat nga baning kong u ino habaya tengah ba aruyo tangkat tokat nisni ula phet biang shaying ka kami hatengah ba ar ula shatham shatinga nen kong u leit ben ma ubru klimram klimrain ule samla biang pat hi chwai de hang ta keng upen bikai akhat duru lam ne rusmai kim hun khat du u ong ime ipa bat phi ban shong kadau kalong bun ong kunta ulet phaisha ning kong katengah bapli khadu menta mansim dap jingling a kisa kumno shuken ngan le menta prathai baro yanga labina tangjing babe killa balai kumne hanga kaja isdang phadin ban perkhat bha ani shisha ngila bakla khadu ime mama hooj baro kila bakla kishu shanya khana ubriu khamtip ten rai babhanes neu kawei ki bakla jur patgren aryang kha aryang kur lalak basong basa ringkat menta apat sep singi kingan jinglong sabti khadu ha u nong klem ila shatu kini ki e ja de jing khinis teng ya ka shongkha kalong kentang ublei hi u labu kerpang da thau da wo yo ngat kasang don kam ya kren baro aryang jinda lakran kumta kumne kan omon jaminta jinglong sabti burom akor kaying kasam sentiu la tulor shongkha weila bakla omla shuban bin bhapura hooj la ban yo da uwei henry kapop kasa hoblei kabas ngosi ban I jing shongkha ha kine kisni shinrang kin thei ngi long kumju jing yap tip lem kala nangdu akor tip ru tip lei ha u khasi la cha sha e lakum kimrat shongkha shongman burom akor la that madan jing sneng kalong yengi wat ngai klumar kine kisni khamtam ha ka shongkha shongman do da theu da wo do da khan jing jas ngosi ban lai hadanti ba dei to ngin yai shwabangin jamsha jing shongkha de shwaban kran liang ko liang kha